Sorkar jilla kelapan mena ya state lockdown nado ka pratrik jong benai June badmenta kene kasngi kibreu ngi bagi lej jauh lej hat ban thit ban pet nam ta ka jingdon kam jong ki hakini ki sngi ki ban wan nama ke jing lockdown no di komta kumban chupen kan ma ko West Khasi Hills district kade ka weni ki district khamtam ha rilum khasi ba jantia ba kade ka district ba yo khandia tam ya ki cases badmenta kasngi ka long ki ba yo thamai ki long sawngut ki ba recovered ki long arpanyau ki ba khlano ki long angut but total baro ha West Khasi Hills ki long chispa life khunai ngot kani ka de hayu lang sti mairang kat ba ki briu birang yele thi lek pet haswa ba ka still lockdown kan sedang no nadu lasai kasni kata pratrik ujun arja arphwei